Kajing pulih na ke gospel berkuj kat kumu Lukas. Kelenong ke besau ke dekot ke ba iwei hadu kat sau. Ujisu uladap dau mensim berkuj. Habau lawan pai ha Jordan. Mensim ulayalami syarikan ja. Bansa sau pos ngi hangta. Peruksuj ula pensoi Hakito kisngi syim labam kumta andala kut ula tangan. Uksuj ula ong hau. Pada milong ukhun ublay. To hukum yaw ni umau po kelak pu. Ujisu la jubab. La tho om tang daw kupuhi ubreu uim. Nang tau uksuj ula rayu syajrong. Marula pen haka klip mat yakihima baro jong ka pertei. Ngan ay hame yakini ke bor baro balik ke burom jengki. Ngalaong uksuj hau. La IT baro hanga. Bat ngalak ban ay ka hau bangamon. Kani baro kalong ke jong me. Lada me dem ngon hakmat jonga. Ujisu la pai ketin. Kajen tho bakuit ka ong. Men bane yau trai ublay jong me. Batang ye uhi men syakri. Nang tau kusuj ula yalam ye sya Jerusalem. Barula bui hakliar jong ka tempel. Barula ong hau. Lada milong ukun ublay. To peno irade nang ne. Naba ka jento bakuit ka ong ublay ay hukum yalaki angel ban sumar yame. Kalau ong ru kinra yame halaki kti yo kumno men jento dahu mau. Ujisu la jubab ka jento bakuit ka ong ru men om tenju yaw trai ublay jong me. Andau kusuj ula depan shoy yo jisu katla kadiyay ula ino udaap hakaway pad kakabu. Ka gospel jong utray. Kajinyero yame ko kres. Ko para bangay beji how kres. Ngidang siyo sngo mantay ka gospel bau jisu sya pensyoy. Ngakwa ban kan mau pi ya gani. Hakapor bangi yo ya katu jingpang. Coronavirus sakini ki arlai snem ki bala dep. Kei ka bala patha yang abad pi. Kalong ban pan klein ya ka met jungi. Takadaw ngi hab ban shimi ki injection, ngi hab ban di kata kadawai, ngi hab ban di kata, ngi hab ban le kata kanang ba ka met jungi kan klein. Ban yele persya yaw tau jingpang coronavirus. Bat bangin like ban yo ya kata ka jingpang. Ngihap ban leki exercise, ngihap ban di dawai, bat kumta terter. Hawaj puk yang jingpang udon. Henry, lada ngi pan klain nya lede. Lada ka med jungi ka klain. Nginom yo pang, nginom yo yaw tau coronavirus. Hakajing imen sim ru. Ngidon kam. Ya kata kasti. Jong kajingnya da. Mangin light. Man ngop. Kata kajing pang jong kajing pensyoy jong uksuj ukray. Haka gospel kabayang syudah pulih mentakasngi. Ngiyo sungo kumno, ujisu ujob ia kita kajing pensyoy. Ujob ia usoitan. Namar ba, udon kita kisti jinyada. Kibapan klay nyu ban ong ya kita kajing pensyoy jong uksuj. Hawaj bonsen yo les piong namar ba ujisu udai ublay udai ukun jong ublay na kata ujob ya kita ki bero hawaj ujisu udai ukun jong ublay Henry haba uksuj upen shoy hakane ka klipmat hakane ka kenti upen shoy haka jinglong briu jong Henry wala da deu briu makanaru walau syapen shoy kum briu makanaru ujisu ujob ya uksuj ujob ya tu soitan ubah pensyoy namar udon kita kisti jinyada haka jing mensim jungu. Pat ki kita komen ko para beije. Haka basdang jong kene ka singiu try benengkong haka porlen. Ujisu ka jin tho ba kuit ka ong ka gospel ka ong. U dab da mensim ba kuit. Ujisu ula pendab yala de da mensim ba kuit. Pat ule ayu hakita kisau posngi kisau pomid hari kenja uduai. Nak kata-kata okeng. Kaya kita kisti ke penengkong kada kajing pendap yala de daw mensim makuit kabaar kajing duai. But pikan mau kabangi pulih gospel.
lai sin lai wat uk suit u pen shoi ya u Jisu da ka ba kren leng ba ka chin tho ba khoi u Jisu u dumok ya uk suit u klem sha pen shoi u klem sha pen ngop ha ki jing pen shoi jong uk suit u bala kren da ka chin tho ba khoi namar u tip ya ka chin tho ba khoi takaraw ka benengkong kasti ka benengkong kalong ban pendap ya de do mun sim ba khoi ka ba ar ban long ki ba duai sha jing it duai ban ka ba lai ngi de ban tip ya ka chin tho ba khoi ki de ki ne ki lat ki ba u Jisu u job ya uk suit mun sin ni sai ong ru balei u blei u tenju ya u Jisu ba u sha ai ki ne ki ba ro bat kumang ong mane yo le se ni ong ba namar bo de kun jong u blei u job ikine ki ba ro kan no le kan long ngin long ki ba don bok namar u Jisu ba kum u breu u balai omat ya kita ki baro ki jing pen shoi u tip ya ki jing jenjar u tip ya ki jing menta u shong ha kamon u blei u pa ba don bor baro ban ya sai na ka bentai jong nga ban jong pi tena kata daw hakini ki sau post ngi jong ka porlen ba khoi komen ko para beje ngakwa balada ngin job ya kita kijing pensoi jong uksui nungkong ngi hap benlong kibriu kiba duai kibriu kiba pendap yala de daw mensim khoi hakapor jong u Jisu kumbangi i haka film ning i ni pule ka cento ba khoi uksui uwan haka dur jong to ubriu ubodon rang ubodon tedong haka ne ka juk jong pi menta uksuit ulawan rung hakadur jong ka mobile yo lese uksuit uwan hakadur upun choi hakadur jong ka social media yo lese hakadur jong ka Facebook yo lese uksuit uwan pen choi yang abe pi menta hakane ka juk jungi yo lese hakadur jong ka Instagram Henry lada ngim pen klain ya lade ada ngim don kita kasti ka ban yadai ka jing im sim jungi ngin ngop ngin namla ban ong em kumbo ong Jisu takataw kasti ka benengkong long kibriu ki baduai long kibriu ki baduai haoi duai ya ka jinduai jong pi shimet ka jinduai hapo yeng hapo sem ka jinduai ha ka hapo ka community na hapo bangile jinya seng ne ngi duai yo rosary ne ngi duai ka jinduai jins ne blay bat kiwe jinduai na lord kata ka ba kam kong san na kine ke baro ka dei ka mas bakoit namar kamas bakuit kumang ong ipi kadai ka jing duai ka ba paka ka bamdon jing duna kadai ka jing duai ka ba dap spak namar kadai ka jing duai jong ga jing syayap jong Jisu ka jing play jong Jisu ya ka snam jong una ka benta ka jing pendim jongi na kata daw ha kamas bakuit ngiyo baro ki jing ye tina ka benta jong pi yo la se piwan mas tang shisin shisnem ne shisin shibnai ne shisin chitayo kane ka porlen ka khot ka wer yang abje pi mangin lej shakamas borobor lej shakamas man ka sngi lej shakamas man ka por da piolat pen shitom yele de pan poi shakamas bakhoi namar kamas bakhoi ka de ka jingduai ka bakor dortam nalor kamas bakuit ke don sa ka wei ki sakramen ka sakramen jing pen yesuk ha ka sakramen jing pen yesuk ngiyo ya ka jing ker khu jong blei ya ka jing ai jong u blei ha ka jing em jongi ha nyimla ban len ya kene namar ngi ngilong kibriu ki baduna ngilong kibriu ki badot ha ka pop na kata ka daw habang ngile ya kano ka pop habang ngile ya kano ka jing duna ka jing em jongi ngi spong yela de ngi sop yela de da kita ki pop bat kat batang bun ki pop kata ka jing dum ka jing spong ha jing im sim jungi ke dang reben tang larang ilej sa sakramen jing pen yusuk sa ka sakramen jing pen yusuk bot ublei ula benweng ya kita kilat jungi un pen stang ya kata ka jing sop ya ka jing im sim jungi bat aba ngim don shu ya kita ki jing sop ki jing spong ya ka jing im sim jungi ka jing ker khu jong blei ka wan direct ha ka jing im jungi uman sim khu wan direct ha ka jing im jungi balei u Jisu yo uman sim khu man na ka por balei uman sim khu ka gospel ko ong Jisu dap da uman sim khu namar don pop ka jing ker khu ka wan direct
wat lada ngi kren ha ka liang jinglong blei jong u Jisu ha ka ne ka klip mat ta dau lada ngi kwa ban pediang ye u men sim ba khoi lada ngi kwa ban yo ye ka jing kar khu ngi hap ban weng no ye kita ki sop ngi hap ban weng no ye kita ki spong ki ba tap yo de se ye ka jing emen sim jungi ban ngin yo ye ka jing kar khu jong blei nak ta dau lada pi pule ha ka sti ban kong jong Timotius al nong ka ban kong ka de khot ka ban drill la ngam bakla utau men sim ubang ngila yo pediang dei shu men sim uba pen shifting yingi utau men sim ubang ngila yo pediang dei shu men sim uba pen rit men sim yingi pen ban utau men sim ubang ngila yo pediang na ublei ure ban pen klan shu yingi ban ong em yo la se ka jing pen shoy jong su ukrai kane ka ba nang kong ban ka ba ar long kibriu ka ba duwai long kibriu ka ba pendap ila de do men sim ba khoi kita ki sti ki ba yada yingi na ka jing pen shoy jong su ukrai bar ka balai bar ka ba kham kong san shu bangin tip ya ka jin tho ba khoi bangin tip ya ka bible ha ka gospel ngi yo ngi sngo mne u suit u pen shoy yo Jisu lai sin lai wat da ka ba kren chapang ka jin tho ba khoi mang ha ban ma pi lada ngi don ha ka jaka jong Jisu ngi la ko ngu na mat bo suit ula kren da ka jin tho ba khoi ula ong ya ka tin jong u blei klem pep ngin ngai Henry u Jisu u kham start shu u kham tip shu ya kata ka puit sianti jong u soitan wala da u kren makna da ka jin tho ba khoi ru u jubab da ka jin tho ba khoi ngong epi ha ka de ka juk jungi benta u ksoi u wan yingi u wan shengi ha ka don ba per dei shu tu bo don tudong dei shu tu bo don reng wan yingi ha ka dur jong ko mobile teng ha ka mobile ngi ki kubor ki jingkren ki bakumne ki bakumtai ki bayalam yingi sha ka jinjot sha ka jin snew bun sin ngi ngai ki namar ngim tip ya ka jin shisha ngim tip balik ngim tip ya ka jin shisha namar ngi klem la pule ya ka tin jong blei teng uksui uwan sangap de pi ka ne ka juk jungi benta ha ka dur jong ka social media ha ka dur jong ka Facebook ha ka dur jong ka Instagram ha ka dur jong ki wei ki social media ngi ngai ki ngi share ki parlok jungi namar ngim tip ya ka jin shisha balik ngim tip ya ka jin shisha namar ngi klem pule ya ka kot ka ba shisha ka badap da ka jin shisha ya ka kot ka badap tang da ka jin ba nak ta ka dau komen ko para be je kalong ka ba yang ngab de pi ban ong em ya ka jin pen shoy jong sui ubawan ha ka ta ka dor nak ta ka dau ha ki ne ki sau pos ngi badru ha ka jin im jingi ba silenter pule ya ka jin tho ba khoi kalong ka ba song si bon sin ki yeng ki sem jungi ya ka television ngi le decoration and ya ka bible ngi bu akrum jing tia kalong ka ba song si ki men ki para jungi kim patip don ka no teli ki kitab ak jin tho ba khoi kalong ka ba song si ba wat shi lan ngim pala lendet ya ka jin tho ba khoi ngim kalong ka ba song si wat ka kitab ka banang kong ha ka jin tho ba khoi ngim tip ne ka kitab ka ba khat du ha ka jin tho ba khoi ngim tip kalong ke ba song si te kumno ke ngila ban yele persha ban ong em ya kita jing pen choi jong sui Henry namar wat kendiat chapang ka tin jong oblei chapang jin tho ba khoi ngim tip kumno ngin respond kumno ngin fight back kumno ngin yele persha ya sui ubawan ngi ha kata kedur pada ngim don jing tip chapang ka jing shisha chapang ka jing ba ha ka bala tho ha ka jin tho ba khoi nang kata dau komen ko para be kan bang ngidang yai akan ka lenti jungi ban puson ya ka jing im jungi khamtam ha kan ka porlen ba khoi kan ka de ka jing karpat jur yang ngab je pi da ka balang be jungi bang ngidei ban long ki briu ki ba pule ki ba pendet por ka jin tho ba khoi pule chi po minute kasan minute chit kanta ar kanta ka jingi ya ka jin tho ba khoi knang ba ngila ban yele persha ya kita ki ba sniu ki ba wan chingi ki ba teng ki wan ha ka dur jong ka jing ba ki ba wan ha ka dur jong ka jin shisha tipma pen ban ki dei ki ba bakla ki ba yalam ngi sha ka jin sniu te komen ko para be habang istang ya kan sniu tribe nang kong ha porlen to ngin yelong ke kristan ki ba duai ki ba pendap le de daw mun sim ba khoi bat ki ba ngam jliu ha ka jin shisha ha ka jin ba ha ka jin tho ba khoi ngi im ha ka juk jong ka jin yele ngi im ha ka juk jong ka jin snew
lada mangaban mapi ngim tip ya kejin shisha kabawan na kakitin jong blay ngin dang ngop shu hakita kejin sniu em nyero ya Jesus Christ junom la junom amen dongin ya duai ngin panbor no mensim kuj ngin panbor no blay kupa jungi ba ngin la benlong kita ki Kristen ki ba petubut ya Christ ubalaya sait na ka banda jungi habneng ubashong hakamon jong blay kupa ubatip ya kita kijin juna jungi ubala mat ya kita kijin kumba mangiru ngi mat kumba mangiru ngi sha pen shoy na kapor sha kapor dongin dem ka kli ngin pai sho jisu badingi ong ko jisu be me ubala long briu ubala man briu ha ki por men shua mela tip ya kini kijin ya kini kijin juna ya kini kijin stom iba mangi ngi don to ya slide to karku na ka banta kajin im jungi hakane ka sla ka partai kenang ba lembah kejing kerku jume Jisu bi mangila ban poi sya kejing duai mangila ban poi sya ki sakramen bat aba ngila yo pediang kita ke sakramen blai tu akan rat ko Jisu bi ngila ban pediang yo men sim bukuj undon kabor ban pentre kam hangi kana mar kam don syu ka jerget ke jerwa ka ban ka ya kata kejing wan jong men sim ha ka tunut jungi namar ngila ban kuj pen subai la de lembah ki sakramen Jisu bi kerkui ngi baharo to ai bangin don kata kejing mat man pule ya kejin thok bakhuj to ai man sim jong me bun pen shai ngi ba habangi pule kejin thok bakhuj ngin lap shi shai kejing mud jongka wat sha elam baklai ngi lemba ki wei pat ki breu lemba ki wei pat ki media ne ki social media ne ke sha kejing bakla Henry bangin tip ya kejin thok bakhuj ngin laมันเป็นชัยก็จริงมุดจริงประคัดจงงี้นักตีนกับอิมจงเมนี่ปันยกันเนดาวคริสอุตรายจงงี้อาเมน